Karat marngar kabadang hap hapo kahima melim si ship mentakasngi kalapan long ya kale niam pomblang hayau maulong ban kerpat kerpon ya ublay trai kenrat nong bu nong thau ban ri ban sumar sukher ya ki khun ki hajar kumju ru ki nong wan yo wan han knang ban bit ban biang ka khayi ka pateng karap karyang ban yada ya kalet kawan ki kam ki jam jong ki khun ki hajar hapo karat ya kate gajing le niam pomblang la sakhiru da gajing adon lang upa im Richard CM karat marngar kilongsan mansan jong karat ubasan nongse basan nong umlong na kahima melim ki bapek bat khmiru ya karat marngar rengkat kinong wan yo ki bawan ban sakhi ha kate kasi kumban chupen kan mau bah kate ka le niam pomblang la pendan kamru da we ublang ubali usiarun ku basau bat kasiar yong kawe tiếp hi karai marngar jungi kadi kau ni kayo molong kalong kawai lagi yo barim mutasi kadi ka habada kaladan ru apa ka almanak kasi berkini kamde isu kabadang strength mai nri kabladan nadu ki por hendai thai ha ka ba kaladan nadu ka por jong ka himaslong kumotip hi dementa kasi kadi ka yo molong na shai ka ringhap bat kumta ki sawan ki yo ki hat apo kasi ka yo shlong ka pomtia ka umni kumbangi tip umni kumbangi sile sisin sistem hangte hapo ka jong ka himashlong namanta ka ile menta ki le da ka himak hirim gini ka le nyam le rukom along ban kerpa diublei nombu nong thau ban kurku kerdo kamtam hagani shwa bangin dei belihar yaki khod ki hajar bangin yar shakil kha sikpentha ban bha karep karyang lingba ka jin bha jong karep karyang kan kentiu ya ka yo ka pot jong kiri kiraj ban kumtam ki shinong ki thau ba ki kur ki jai namar ba ka jingre nyam la hi bila sakhi hi ilala pendap ban kebar phai kidak kishin ki pau baka duble nombu nong thau ru upiang ya kani ka jingle nyam kan kerpa jungi ulei shilong don kat bani lei yo lei hat ilei kharai kirin ko ki basa ki don kat bakir ki seran lang ngi hakani kale niam ko podlong sisin sistem ni kermen scam wan ngai kublei ru ngani ka dorbar ko jong siam rai marngar ba de ban pende pensa nomar kumba ka dan gini gari ti dustur ban ngi ru gidang ne ngi sa ngai kermen ba kari ka jingle niam jongi sisin kasni ka solong ka ba ya khamtam ye pi ki nong song yo ki nong song hat ko na kalen ka bri jong new trap namar ba ngi na kalyang jong kahimam lim ngi don ka jingmut bagin pensna ban kampen bah susu ya kani kayo kuma kalong munta namar ba kidan kibun ki jikhamnya bat ki bombit bon biang hang boro kalyang na kalyang jong ka dorbar si himam lim ngakit kya ini bagi lawat ikilat kelinti krang ba kani kayo kan pernai bat kanora kanam ko burom umdei tang ye pi ki suk ye pi ki basong yo hangne basong hat hangne nre boro ko wei ke jalla khamtam ba kani kalong ka ba rum sapo ka jalla bat rum sapo ka nong ba jong ka state jongi kenang leng ba jong ni nre da yo ka kani ka yo jong pi ka balong si sin si tayo ka ba ka labo ki ti ki dustor kan long sa ka ba pernai ba kanura ka burom ba ka ijat ba de pi khamtam ki nong song yo ngi dan kata ka jigit kli na kalyang jong ka imam liam kaya kumalawang sim nomor ba kini kinong shot kinong ki dulia jungi besim betal ladu dak step lapendap ikan yam karukom bangi strat sibun hi bagi blay kinong buon ng thau kimen ya kani kajing yam jungi bagi pedang lo dia ke kajing kerpat kerpon jungi de nganum